Halo perlok bro ngapri soba sin di pitch kan channel ke jonga tikum no perlok pialong ada ban new year pi baro mentang dan hang ni aja kapit kai menem step ngi labun kata baya lintiru la betuj kala valentian nganam but mentak sinte no pet kai glas wan lagi jing tnum no de jing khonyo pause pet mentaru kum ni pi long kumba pi im ta pe yang te dang stang mi kas ngi te sai sin ka saban ai ku place nam thamai pi baro khoj ai bo ni usnem ma thamai nang usnem ku jing kar khu nam ta chung jong pi mar khoj usnem ra de baro le yom sibun ki jing jinjar ki jing du ki jing kardu ha ki babun ki liang ring ngi scam pa ni usnem ar hajar ar phunru unlong usnem chung ki jing kar khu nam ta jongi pan ngi scam ngi don plan kamet ka bakoj ka bakya bat ngin yor kamai kaji ka babiang ngin yor snem babha snem arjar phunru kum ka jing kermen mar hoj ngi kum ki brung la man batai lupa lani ban tip lupa ringin kermen mau ni snem ar hajar ar phunru unlong ka snem jong ka jing kermen nam ta jonga ka jong phi mar ngi so thu ni snem ra like ya di smet dengan sa kumta bakardu lani bas chem jinjar chem sitom laki long kaliang jing pang sitom laki liang ka pisa laki liang kada ko bentaru kalong kardu te honus nem arjar arpusan raimenta ap kmi lenti arjar ru long ke jing karku long usnem odap kerhai laki liang baro de mentang adon hang ni ko ban pen ilang mi api ki vibar bar khoj te na tharai sibit min midru hadin khat arbaji ki bru ka se tu biang hang ni kum chaitlang man usnem hagwa hakamit life hoi tarik step si tarik em kani jaka kan upload hadu te hejrong nadu nang ni na poru kan upload na ngaken mau kini snem blak dep ber arsnem laisnem hakba hakamit life hoi tarik step si tarik kajing bun bru syak la palat ber kajing internet ru la palat ringam tip se kabala sai kan internet em bat kan bun brun em te nagling jong phi parlok kiba kwa ban lai kai picnic lai sang pangat sawan sakhi dala jong kikmat mar ngi hang ni tang men step tang hapo khnai baji pinlek phaino mar ngi sathu don preng phi ki don ki ban salai jing sang don preng phi kin sayo ik ban lai bam khana balak ki khun ki ti ni bat ki bahiyeng hasem ti sawan tang men step hang ni la phin poi hang ni tang hadu san chiteng rukrang biang san chiteng rang biang pura but new chiteng lani prabaji la long ban lai mar hang nim padon don tang ni lo ni habon pek ni padon jing la kai nam ta ki khna ki khlung tang ban pek ki jing internet jang kam memoriang ka bakla ai ne ka the kar hai kani ka chaka ka jangi ni malong ren ti kuble bun perlak sa stin gas ka ban wi phi wa ai busnem bathman long usnem ka jing suk jing kman ka jing ko jing khe nam ta jing phi baro bye bye perlak nang share but subscribe but share mi perlak la da phi sngotanat ya ki video ki chunga wala ki long ta ki video ki bangas pen mi kumni nam no don ta ki bor ba bha kum no ni bor mangan ringkai dengan pen I sapi ya kum kini ki jadi video ku boleh sebun perlok saya sempat bye bye